Kumlay pi baro ki perlok ki bajusna tanar ban sngap ki video hakane ki channel hakane ki video ngan pen EP kumno ba pin page lada redeem code jang pi ula poi ni em pi la yo ni don ki perlok ki ba ong ba ki klam yo ya redeem code haden ba kila claim bat haden ba kila claim ya ki pisar ka klam poi ti perlok ba pin page akata em men shua ngalabo hang nero pila ban check ar benta hang ngan pen EP ka benta ka badang kong kane ka batho payment info anda pila nyon na kanik batho payment info pinya ikum ni approve kamut lada approve kamut pila yo lada reject kamut piklam yo but anda pila nyon na kanik dur khmat kanik dur khmat barong belu anda pila nyon na kanik up kan kut kanik advertise ti haden ba la kut tu advertise pila khang tu advertise but menta piya iba hakani ka durro upaw ne redeem code lada pinyan hakani ka durro pila on penhe kumne pila ban bak ban khang ni ka dur bat hang ne ro batho redeem code kala tho yo ne redeem code mo hang ne ti kan ni nda pila nyan ha ne don kan ka box artli pila ban copy nang ne select au play store jong phi bat sa redeem yo new code kumne ba pin redeem yo new code mo telajia baka reject pat pin sa nyan ni ka dur khmat bat sa hier chatrai pin sa ya i ya ka daw balai ka reject mo te donro ki perlok ki ba claim ya ka pisa ka ba ka GP jong ki kamlong ban nanga kamlong ban sen kamut ka GP jong pi kamla ban receive pisa namar ha oj pi dan ka GP henry pi claim pat link ya ka ha ka bang jong pi ban menta ka update ba thamai ro pila la ban claim menta kadon ar benta namar la kan ria nang ne na ket coin phim la show ban claim menta pi i kan ni ket coin da pilek hang ne pila ban claim tang yan new coin pila ban tang ban page ad hang ne phim lap show ya ka to ka claim hang ne han ren da pila nyon ne kan ni ki dot light li hang ne pin sa yo i ya kan ne claim reward anda pila nyon han ka claim reward menta ngala pen banana do ka lai pel tring an pengkiu namar ha ka bala dep ni klem la ban yo nong namar barit pelat ka CPM but menta anda pila nyan ne select reward pin ya i ba redeem pi hab yo ado riulak san pe hajar coin anda pila nyan nang ne but nang ta kala ai hang ne ya ka play store redeem code but lada pi kwa ban ai ha ka GP pila an pen kala nang ne GP transfer anda pila select ne GP transfer pi haban ai ya phone number jong pi bat ka kerteng jong pi hang ne pila ban pen kelai ka kerteng hang ne kumno pi ai ka GP mde ba pin ai ya ka ne akau holder name mo ka ne ka bakla ban tho hang ne re sepen ngan sepen be han haden ti anda pila ai ya ka ne ka kerteng jong pi ha GP bat phone number jong pi pin sa yo ka pisa ha GP ban menta ka ne ka update bat mai ro pila kai da ka kenten penar ro hang ne ti dangdon ki kenten ki babakla bat on sepen bej bat yaki haden ti hang ne pi i ba ka kenten penar langa wat KRAH kre pi i ne ti pili i ba kala ka kane de kenten penar kre mo ti shosho hang ne pila banwat pat ya ki wei ki kenten kum HAR pi habantan kum ne ban pen so ini ki dak kum ne hair nang ta care KAR care nang ta ka ide balong hang ne ka de da phim tip pila ban ai hin nang ne na try na kan ni ka dur jong ne ubalai ti pi i ba ka de ti nang ta ngala dep uniu button ban next hang ne ula pau anda pila nyan hang ne kan sa pau at lada ka pau at pen sa yo khat san spa coin anda kan ni ka at kala kut anda pila khang nang ne kamut kan sa update ya ukwan jong pi hang ne pi ini am unriu la kala shau nyau menta hanrel da ka at kami pin yo tang san spa coin lada pi khang ai ka at hang ne anda pila nyan han ne dur jong dak jingli pin ya iba PI ban pau at lada kani ka ong phim ai ban pau at da pi lek na setting la pi khang ya kani da pi nyon ha setting da pi lek ha setting menta bang la ai option ba ya gitu ki perlok ki ba ong ba ka ap ka bon at palat ki kwa thang ban lek kai kim kim kwa ban kamai coin
พิลาบันออฟยากันเนกะอัดนังเนลดาพิไอกุมเนกะมุดกันนำเปาอัดโชมะติกันนี้บัดกะกระเตงจงพิโรหังเนพิลาบันเป็นกะลาเป็นมันตาดังอายหันเนตังดิปิโรดังละอัปเดตหังเนกระเตงจงakan pau tang dipi ti la phi kwa ban ai ka kerteng ba shisha ro phila ban che nya ka kerteng ka ba shisha jeng phi sha ka kerteng ka da ka like ba ki breukin itho e phi da ki pe hang ne ha top level hang ne ka pen i top level ya ki breu ki ba he level do ki ba ki la dep bon ka level but hang ne pin ya iro ba kan ka kerdan daga khasi ba daga penar dang bon ki ba 4 le kaya ka contain penar dan ruk bala poi khat ar level but ya dang bon ki ba poi ka khat ar level dan ki ba lai level ti lada philap ba phiklem yo ya redeem code jong piro phila ban chat yang alang ba ka whatsapp dak ba pinyan hakani ba tho kontak hang ne anda pilanyan hane ka kontak pia iba kane kontak os anda pilanyan hane ka kontak os pila ya i benda pilanyan leng ba ka whatsapp prolong menta anda pila thong e jingile kai la ne bet ya ki jingile kai ro la pen kalan anda pilanyan hane ka football betting ngila bo odd but event ngamut ong ngila bo odd ya ki jingile kai banuk sang ne pinya i kum ka jingile kai pedeng ka Manchester City bat ka Al Hilal mo ti anda pilanyan ka ne view more da pi ai kan pau at kamut kan pau at ka ne ti hang ne pia i ba barbor ki manshwa mo anda pila thong 10,000 pia khat 9,000 manshwa ban menta ka shong ha ka odd namar balai ngapen kala namar ka ne kamlong real mo manshwa namar ba bon ki plok kila tip ba ka Manchester City kan job ki thong bon bahana ka Manchester City ban menta yo i ba ka tim ko baklain ka bas nyau tho lupa ba kan job ngila pen red yo odd jongka nda pila nyan hakane jet hang ne pinya i ba kalan gane ka odd Manchester City ka dai 0.1 ka odd bad hakapor ka ba pitho yo coin namar ya menta dang ain do 10,000 kon chane pinyo tang 10,000 coin la ka job la pisnya tikna ba kan job be pila ban thong no Handre la pichin pad hang ne da ka Al Hilal kadan 0.3 ka odd piyo ado khatsan 1000 ras pisnya ba ka Al Hilal kala ban job ya ka Manchester City pila ban thong da ka ne ba pinyo bon but bon gi perlo kelasnya tho bakla ba ka tim go baklain kan job hi barbor u odd jongka u rit kane dai kalong kumki betting gi basisha namar dan ki perlo ki bakali menta kala rit ban bet balai kane kedai ka jubab ipi namar kane pim dan kamro ban thit ya new coin bat pim dan kamro ban deposit da ka bisa ka basisha bat hadin pila yo nriu laktam u coin menta pila la ban claim namar men shua kum bangal ong ai hado tangsan lak coin ngai i ba hadin ba ka CPM kala rit nganam la sho ban yo nong namar kapor la pelut bon ban chnai ni ka abat kami hap sho ti kapor ban bo in gi content hang nero ti mentanda phila lej hakane ka reward status ro kadai ga jo phila ban check bat mentab anda phila lej hakane ka update phila ban check lada ka dan update hakane jaka batho open kan dan ko update pen suk ban update te perlong angai pila snyo tho menta bat tat hadu malaya kendo ka wai pat ka video khublai shibona